Kublai Shibun Yapi Kiperlog Kibajupej ya kene ke channel Nakapor Shakapor Kumjuru Yakito Kibawan Thamai ha kene ke video Sengau ba like but subscribe Ya upile lajunya kum uwe na kirang yelek kai bakrau nam kajing yai nanti jeng u ha ka football ula job Shibun ki khusnam ha kajing im ka jeng u ula job adu lightly ki World Cup na ka benta ka Brazil kata haus nam khat kendai san bupra khat kendai nru puar bat khat kendai nyonon ya upile lajunya ru kum usim ha ka football ula penpra ya ka record tep gol da ka bayok tep hadu khat argol na ki khat prateli ki jing yalai kai ha ka World Cup upile uderu uplear ubadang kena tam ban yora ya ka World Cup tang hakarta ka bakat newsnem tang hakarta ka bakat newsnem ula yora ya ka nam ladu ha usnem khat kendai san bupra bat kelalong sendon uplear bakna tam ban job ya kene ka turnamen ha ka World Cup jong usnem khat kendai nruar umla ban mi madat na kadau ka jing mensau ula yora piang ya ka World Cup ha ka sin ka balai ha usnem khat kendai nyonon bat dei tang mau uplear ban yora laisin laiwat ya ka FIFA World Cup ula yok khuru ya ka khusnam bolksier kum uplear baken saitam ha ka FIFA World Cup jong usnem khat kendai nyau peu upile ula yok khuru ya ka buksier ha ka World Cup jong usnem khat kendai san pupra bat khat kendai nyau peu hadin ba ulyo ban thep bun teliki kol ha kene ka World Cup upile ulai simbenta sausin ha ka FIFA World Cup kata ha usnem khat kendai san pupra khat kendai nruar khat kendai nriu bat khat kendai nyau peu upile ulami badan kendai fu arsin bat thep nyau gol na ka Brazil bat ula kelalong unong thep gol babun tam ki gol na ka Brazil hooi upile ula bandai sisya usim ha ka football ha kitu kipor ba menchua henry ka na ki record jeng u layok pen prano da u Neymar sengam ba hadu bakut ka video u Neymar ru udon la ka history ha ka jing im jeng u wat la sim lala ban yora ya ka World Cup tang sisin ru u Neymar ula job hadu live sauteli ki trofi ha ka jing im ke jeng u kentup ya ka Brazilian League Champion League Copa del Rey Friend Leagues bat ka Confederation Leagues ulia khuru ya ka Puskas Award bat FIFA Best Player ula job ru ya ka Olympic Games hisin na ka Brazil ula mi madan nengkong ha ka FIFA World Cup arjar khat sau ha ka ba ulia thep sau teligi gol ula yo thep gol ru ha ka FIFA World Cup arjar khat pra bat arjar arpuar u Neymar ula kelalong sendon u player ban thep bun teligi gol na ka Brazil da ka ba pen pra sendon ya ka record bala jubat barok siketa da upile u Neymar ulami madan hadu sispa arpu prasin bat yo thep hadu nyofundai gol na ka benta ka Brazil shu u Neymar ulaong hadin ba ulala ban pen pra ya ka record upile ha ka jing thep bun teliki gol na ka benta ka Brazil hadin ka jing yo jung uban tam ya upile kamut bang kam tubit ban ya u henry kadai tang kawe
na kijing job bakrau ha kajing im kajonga ula ong shu ha shwaban penkut ia kaneka video ula ong ru ba ulashna la ka jong ka khana ha ka history jong ka Brazil football.